Ronaldo umde tang unong leka football. Henry ka jing im jing u kadap de ki kam ki babun ki breu kemtep. Kabaning kong. Ronaldo la ai ka wene ki Ballon d'Or trophy jing u. Ban auction ka mod dia ha ka jing ya kani dor. Bat ka pisa na kani ka jing dia. Kalat sya ka charity. Lani ka seng jing ya rap ya ki pat ba. Kabaar. Ronaldo bat u agent jing u. Kila ai pelat 1 million euros syaki hospital ha Portugal. Kabalong komba khatwe klur tingka. Bani Arab iki badok bat ki bajenjar. Kabalai hakapor COVID-19 lani hakapor corona ula ai 1 million euros. Bani Arab yaki hospital ha Portugal. Kajing Arab jung u kalong ka bakrau shisha. Wat hakapor kaba tamro. Ula Arab bat perkhatlem yaki badok bat ki badan kami kajing Arab. Kabasaw wala ula du no yala ukpa hausnam arjarsan. Bat u khonlong jung u badang shukha hausnam arjar puar. Ronaldo udang yai mi shikmat. Mariel ekai na banta kari. Kabasan Ronaldo la siu pelat $1,000,000 Kabalong komba $1,000,000 tingka ban pelot ya kajing pen khia chung u khana. U badan kam brain surgery lani ka operation ka khli chung u khana. Ban adong shadong la siu de Ronaldo. Kabahin riu Ronaldo umjudan tetu namar bu usep tieng henry namar bu kwa ban ai ya lakas nam. Bat ya ka banta hapok kashi ing chung u ya ki briu man kapor. Kabahnyau Ronaldo la ai pelat lai laksan $1,000 kabalong kumbar lai klor sa $1,000,000 tingka. Bani Arab ki briu ki basha akta hakajing ki jumai kabajor ha Turki bat Syria kabapra ula ay ka harjar khatwei European Golden Boot jung u. Bani Arab ban ai pisa bani kershan ban ai jing Arab pisa yaki skol ha Gaza na u khana u baju ya le kai hapadeng ki goal post ula kala long uwei na kinong le kai ki bapau nam tam hakaparthei bat phila aro ban ong u bapau nam tam. Ronaldo la ban long u legend haka football. Henry kini ki kam ki pen i baka jing long breu jong uro. Kadan ka jing ya thu khana ka bakrau. Lada pi kwa shushu ki video shapang ki kam ki babha ki ba Ronaldo la le. Phila ban comment hapo. Bat ngan sapen mi ya ki parts kum part 2 part 3 bat kum ta tar. Lada pi sutonat ya kani ka video. Like, share, subscribe ya kani ka channel Khubli Shibun.